Luar Kapatisi TV. Noi lambah klik do jong kaseng Rashtriya Janata Dal ni ka RJD. Lalu Prasad Yadav. Be seng yala ujong khun. Tej Pratap Yadav. Badula sospon ya nreus nam na ka parti. Bad ube ru ya na yeng. Bad syashu. Ba undang beteng ka jing ya day haki kami yen. Kani ka jing syak be seng jong Tej Pratap Haukpa kadai namar ba ulapan bana ha social media ba udon jinga dai bat kawai ka beria ka belatip kerteng kom ka Anushka Yadav mentala khat ars nam kenti hanrei kham hadian lakam ba ka Facebook jong kala sha hak lalu Prasad Yadav ula ong ba kani ka jingle ukhon kadai ka ba klam akor bat ka ba pensniu dor om tang ya ka yeng ka sam re ka parti ru bro kawai ula ong nadu mentau khon jong don jinga dai shu ba ka parti bat don jinga dai shu bat ka yeng ka sam hi bro kawai shu ula ong ba khon jong day shu ukhna bat ulas ngau thu ka ka bha bat ka ka basnio ulas ngau thu ka ka ba yo nong bat ka ka ba du nong bat kinu ki ba dan jinga dai bat kin ha ban shim hi ya ka jingkit kli wei pat khon jo Tejashwi Yadav ula kershane ka jingle ukpa jong nang ta ka kon kin thai ka ri hini acharya ru ka kershane ukpa